Durbar nakaslem jong unongsan Hima. Ka Sohkha Mission Village Durbar, Lyngba ka jingkashan ka Office u Deputy Commissioner ka Planning ka West Jante Hills District hapo ka Chief Minister Youth Development Scheme jang usnem 8,000 apulai 8,000 apusaw. Ha ka pratrik unailar ka Pynlong ya ka Youth Workshop Program. Kabashisngi ban pensyai syaki kena skol halor ka jing koridor ban yo ya ka jing kot jingkya ka bayade bat ka jing mo jing perkat ne ka mental health. Ulo ongru bakane ka longru kum shibenta ha ka ban ai kam ai jami kini ki kena samla khnang bakin la ban yeng hala ki jong ki kejat namar kumba long menta ki samla ki don ya ka sab hinrei kim yo ya ka lat kamat jong kabha kamiat ki kun samla kalong kabakong san hadu kata-kata ban sngotu bat ban pelet jingmut namar ki samla ki de ki nomuna ya kalawai kadong kathan kajilla bat kari ki de ka bor ne ka sur ban kentiu ya kari ki de ka bor ban wanra e ka jingkala ki ba na ka ba bha sha ka ba khambha lanie na ka basniu sha ka ba bha na ka ba bha sha ka basniu ban pen urlong ya kata ki samla ki de ban pendan kam hok ya la gasap ka ba ublei ulai ki de bandan kamensiam ya khun ban ya kiu shaprang ha ka all India level ban hun ban shushong tang hala karampe kajing yo ya kinong senchar ki baken sai bat ka bajanai ki ban ket kli ya ka bha ka met ki khun samla ban beten denti ban kentiu ki Lyngba kajing wanra ki kampen roi ki baban plelat ban kiu ha ka kamai kaji ban yo akam yo jam ka shongru ha ka jing shampang ki keme ki kpa bat baro ki bala he lasan bakin don nang ka jing ket kli dak bapen I ya ka jing long rang ba ha ba ki shimme ka rai ka bakong san ha ka por bajet economic mat ha ka shisien sansnem dak ban yo kor bat kentang ki nong elam ki ban pentunlun ya ka senchar khadar da ka jing shongshet ne ka jing shaya lambakla ha ki wei pat ban pen ya ka ikhtiar ne ka hok ka koridor bala pen khamti ne pen kobor da ki riti trekam ne ki constitution kari ka jongi kentang ya wai habangi phai shi khun samla jongi kalong ka badan kam hadu kata-kata baki de bandon ya ka jing iet bat ka jing ket khli ha ka batre ya ki nugi kam la ka rit ne ka bahe la ka de ka kam sarkar ne ka kam la jong la ka de ka kam da ukhulom ne ka kam da ka khti khnang bangin yo ban bat lut hala de ya baro ki jat kam kalong shisha ka jing ai min si me ki wei habangi sakhi ya ka jing don ki samla jangi ha ki ne ki si ki balami shakmat klem le ran satya bantre ya ka ba ki jat kam ki ba ki jutre da ki wei ha ki por ki ba ki let ka esno ta mental health ngaso ngatrai ba kene kam dem kasen baling kom pi esno ikla kiten mental health ta esno school no okay to an kli fi mo ha ka jing mo jing khat jing pi ki ka mental health to bachwa nai pat ong inga prakhat nas dang ta koi ka khana bling ba tiu gan liu samla nas ong aiban dan aiban ning no aiban ato to so imo ko kali liu samla ning aiban mo tiu aiban dong ni class 12 mo smart di khna ba smart u khna ba tipsni man ko for religious school kinan ke student pun friend you man ba shong khmat class u jubab u score sigi 70% mo ski play ni nai kai mes you aiban ski na kren show class ski ka dosma jumuru I gumba I bon ji ko ji prakha thì mystery krani mikpa yang kong ma jai mo aiban baki mikpa yang kirim tem jai you dalam warna school shom ya kamera ni dang mod mo krakot thì kan ya kapor ki ba ting ting ni aiban ku ulas dang pun I ka jingtong yang jo no dei me yong kilik tie jing tie am sure si me puni ka jingtong da papa jumu ong ye jukran chui usus ngap pai kuntu ti mesula koslayo bale chayu ni aipan no bale ulong adu kene kene la berkat ba yodi jajing je haga hayin sem maybe bagi parlok maybe ala hilashi bon wajib berkat ti ka poi ha ko put ba kajing dom jong ikme pa baru kila yamai ba haga ta ka put haga jingdom jemu ushim ka phone by me iayu ban penengkam u kawong u blet hamadan kapat hantu
kapa jung dom pai slat you tirantu bra ong play mana kum dia mem di benda kum dia kon mem don ka boro mem don ka jing sngo mem don ka jing sngo wo ki kini ni yen tiu ai kon mare non tan yen one no si mes da ka jing ya mo dengan pun kedua ni kena Thai kadini he bu kapa berkemi ju no ja ayu ai ban mem dei ban le kum ne the pi ber kli you ai ban kli ayu chibo u bread ka phone jong pi ka jong pi le ka phone jing nei jong pi ka jong pi pin ong you ha ong ya beli melek kum ne ya nang sai para sembrang ti yoki kinyan yoki ai si box shot den sa ong beli melek kum ne oh the bun silen yong biba une lalong ukna ta kai im chibu klaju jane haka porba tingte haka jim dong jim pi kum pelat imi pa yong kakna ta kai ukna ta kai mun klaju jane mi pisia kuda haka jim dong mem dei te beli kalau minta Pidi siya yang kita kena ada kaj. Kene ka story mo je itu kena. Kalau baru ayat, baru ayat ma. Dei. Pipat man minta yo kat bidang hadir buat dari kelas 12 college. Saya kendui kene jing you. Ti kene baca. Kene ka relate yang ka mental health. Tengah wan biang siapa ni kong ke jengkeli cuma IPCA. Ke mental health. Kumno ke juba jengpi kai day buat kene ka khana jong abang. Tikumun ba don em nangi bang ngi la kan ong ba kene ka mental health kam day yang. Ini ya berekam kita ya. Lana yang menunggu Lana yang menunggu hỏi nè pada syaitan kepada syaitan nè pisau larahan ke kata ke mental health kali ke jikot jikya haka jingmo jing berkat jupi haka jing ya jupi haka emotions mo krim pareng kyong jupi ke jing sngo jupi ke jing sngo yala dia ba plong no tau brio e kumno pi ya lang ya dei lang mo tuwi brio kata kali ke mental health ni kong ya kemod ba ke mental health kata ya baro kanu ke actions jungiru kan kata bet tau dapat mentah mau. Ke physical health, kita ke physical health be mesti yang mana? Example, jom ke physical health ketika headache, jumpa penyat, clear, sukpo, bunjat, mau. Toh, kini dikoi mau. Nangi boro menunggu sukpo mentah step. Kembali sibuk. Dan kau pun sim dawai ni pun so biang sibuk mau. Kau kena kau physical health, ting gila ban biang ting gila ban duna. Deh, kalau kau nangi mentasi ni pempunyat. Try iway to, mau, way na boro kau biang. Tidak kau pun di dawai ni pun bang hiki ni mentai. Tapi kau physical health kalau kita iway arut. Mo. Atat nak kata ibu adut, ke kata tanya ke jenis ngau, ni ngau pang, ani ngau suka bersong kelas pang pelang. Kata kalau di ke physical health, ke mental health pada kalau kamu no. Bagian yang kali ni question mo. Donem ane bangim ju perkat.
Kung kakta yang ia bro, don em ne bagi maju snow ya ke lu. Baru kita nak jing snow command jing snow CEA. Kemudian ba ya ke mental health kakta ya baru ni kong ya. Dai. To. Kakta kum no. Kakta tang sipor. Ni kakta ya ke jing long jung brio jung kaprio. Okay. Kakta aku kakta bapang punya. Ne kakta hadu bahkan pengkelai ke jenglong jong beliau. Kemental health kakta hadu kakta bakal pengkelai ke jenglong jong pi. Kan kalau pengkelai ke jenglong jong imi pa jong pi. Hakoi ke sengi imi pa lam nong i pai pi. Halin pada jahin jah kai ha ka jing trai ha belagi ke. Lere untuk prai sidom riang pi. Masa poye pelawan, tak setiap, pelak umta. Pinang ni medi bam ich ina. Pelawan umta. Pre langi berkat na kalian ke mental health. Email la pon ki jingmut jing berkat ke jing kuslai jing i bakala nyon ha ke jing long jing i. Bakala force. I benem bak jing i jing iru kala syak nyon ha ke pressure jaga kam ke jam. Yai PCR kena. Ke kata ke pressure kan nyon bahai pi. Ba penom la syu belong dei kan. Long. Penom la syu belong belong la luit. Kan dan me kata ke pressure kan nyon nya pi kan force pi ban kat ha ka rekam ke bang yang syu. Ta kan ko liang ke mental health ngilam nong bangin sutu ba ngidar kita ke mental health problem. Cuma berkat kepen sosi kepen diau kepen dom yipi kim step email on ladisha absi mai beli biko yang amda ka jing dom ke ki le school imes yang ora ko homework on yai pa plachu pi ka jing dom kemudian ba pi ba kam sok ka jing yan lalu kemudian ba plachu yang ba ne kenya no Tashu urbe. The piece ngo ba kata lo ta mo do thia jingdom and then pi labun ba jingmo berkat. Pindan kata ka jingsngo suk nan se jingong jai. Kita ki common symptoms. Mo ba dadan kenu ke ba bentuk je. When someone spread a fake rumor about you and then you will feel sad or some people will get angry and decided to take revenge. Is that a mental health? Krish boy yang aja kali. So nanti paraphrase dia mau bang sutuk ngayon yang kaki kali jepi. So dan meno ba spread rumor. Dai yang di dalam ngedom and ngakak machine revenge. Is that mental health? Dai piang. Okay. Ti kata ka kuntup ka kuntup ya ka point ba mental health pressures. Kata ya ka jemu berkat ni kong ya par ka jing sngo jong kum yang ka jing sngo jang kata ka long ka mental health situation. Kemudian ba kata ka jemu berkat jang ka de ka mental health issue daga daw dangi le revenge jayu Hakaliang ni create jaka mental health issue ye diwe but yala diru kalau no kau penne issue ye kena anger and bitterness and kini ki negative emotions emotion ki bang mira mengi banyak cakap kau bahadina board play biang itu pendom biang sesi ba pinai pi itu pendom biang. Te kemudian bahagian ni ke point bah masih ni suatu bah itu ispek rumah yepi ni suatu bagi kuah belai eye for an eye mo. Dia kaya ngelam orang yepi bah tapi boleh tu kuput. Let kena ke two strategies. Kawai take a step back.
arsin laisin arsin ong bang ngadong plab namong itu na itu indom sabi pi plab namong perlo ngadong namar ba ki bai ong ya kamdei busisha ka pelera nga kala ki pre next pi ong bra ngam kwa bane kumai namar ba katu kansu tissue atliu anchu take a step back anchu ignore namar ba yaitu the spread rumor pi the mi ba pi ilong affected iyo achievement long ko mengiba dangi pendom ini no di dom kemana pendom asal Malaysia itu dan imdom pre kata rumor kala duro kata kabor juga Improve our mental health issues to help us more to concentrate on our studies. Kuno ban improve your mental health banyarap jing studies ban kapor krakot ne kapor ke so kawai kumong menemo nikong tong pipiang kini kene kali symptom cuba plus tu ba pidan ka mental health issue kali nikong every black ko you nikong kumong i piru mentan piri menang ban kuno ban penjai-jai ka met pi shwa pila ban change ka cuma ka jipi ka met jipi kali menang jai